Play PWPW, April Subhai P. Sissin, second Nick Amen Faithful and True Channel. But Sissin Hagan Kasngi, April P. Second Nick Bible Study Series, Gaba Arpu Kundai, but in Kisngi in a pet ya, Kajing Bishar Jung Blay, ya U Adam, but Kaim. Nikong ni pet ya Kajing Bishar Jung Blay, Kajing Bishar Jung U ya Gabriel, ya Kakentei, ya Kaim. Ya kan dikaim maka kaladai ban terang ban kuat ya utengah jongka uban sa syar halor jongka bat kahap ban sya ya barok nakabanta barok ki pateng ki ban sawan jong ubriu ha kajing pang kajing sitom haka jingpang ke jongka ya ke ba ublei ula bishar ya ka kene de jing bishar jung ublei ya ka kente di ka jing kene ka jing sitom ha ka kapun kata ka de ka jing bishar ne ya ka jing bu jung ublei namar jong ka jing hapno jong im lene kapriu hang ni lo thok no ngan pin jur ye ke jing pang jong pha haba pun khon ti kene ke dei ke ai ke bami na ka jing hap no na ka jing ai ke jong ublei kani ke dei ke jing pin ken mau ya ka jing kula ka jong ublei ya ka jing siuspa kemut ban light na kane kajing pang hakapu kakha kata kajing kular kalong kajing kha ya unong siuspa uban sawan lengba jong usumbai jong kakentei kumbang siam hakane ka Genesis lai hi hang nemo usumbai jongka kane kedi nakata khat san na kalau nong kabalai Genesis lai kikun Israel kibadei kiba yo pateng ya une usumbai balakular kin yo ha kajing shitom ha kajing yale jongki ya kane kajing pang ya kane kajing pang kumbang ha kane ka khot kaba kene ke dekat ke ba ngipet kene ke dekat ke ba khandriu kene ke jing jur ke jing pang apapun kun ti kene kene ki pateng ki ban wan bar khoi hadin jongka kin hab ban yai lengba yakini ki jingale bat kini ki jing sitom jong kene ke jing pang ha kapun ha kakha ban wanra ya umesaya ya unang siuspa ubala kular in pet ya ke baya dei bat kane ha kitab Isaya na tu lupa kalong ke ba arpun riu kat ke ba khat nyau hadu khat khandai Isaya arpun riu khat nyau hadu khat khandai in pule ya kane namar ba ke yahap bat kane ka Genesis lai khatsan ngan pule kane dekat khat nyau kum ka kan thei ke badap banai ke bakarthat bat ke balenyar habasu habalajan ke ya jongka ngiru kumta khamat jome ko trai ngila dab banai ngila karthat henry ngila khad kal ngim semwanra jing pen haka pertei but en khabru shu ban song haka kendo hendai ki bayap jome kin sa ki met jongki kin sa mipat pi ki batia hau kendo ki joj toshat kemen naba ka jer jome ka dei ka jer jing sai bat ka nyamra kan sa pen khabyang ya ki balayap laslem di kene kedi
kaba batheu yakani yaki omde ba kha tang yo we kani ke jing kha yaki briu ki bathamai yaki briu ki bathamai ti yakani ke Genesis lai khandriu ni ka ba ong kumno ngan penjur ya ke jing pang jong pha hapapun kun pun pansasu satar habakakun penban pan kwa hir yala utanga bat un sensyar halor jongka kani kajing kani kaktin boong hang ni pan kwa hir kaktin Hebrew nakapanta kani kalong teshuka yakaba hang ni lapan kala ban mut kata kajing terang hir kajing angnut yakaba habun ki jing translate yak Bible ki lapan kala kumta hakani kaktin Hebrew perkam yakani kaktin mo teshuka kani kaktin kamut baong literal meaning jong kani kalong ban keneri yakakti kemut kani bedon kajing terang hir kajing angnut kajing kwa yakaba ka nongrim jong kani kajing mut jong kani kaktin kabamut mo kata kaba tuj sabar ikani kaba kidon kinong batai yak nongrim le ka tenrai jong kani kaktin kani kaktin papadon kam hang ni kalong kaba nyar bangin sem hak Bible la sem tang hang ni ha Genesis lai khandriu kani kajing kwa hir jong ka kenthei nakabanta utanga jongka ha Genesis sau nyo ka tho kumni kani pade sipang ka pat lada phim le bhapat ka pop ka ap kliau ya ka jin khang kan kwa hir ya phi hang ni ha lai ha Genesis lai khandriu kede kan thei ka kwa hir ya utanga ha Genesis sau nyo ka dei ka pop ka kwa hir ka kwa hir yani yano kane kede ya ukany ublei uong haukan ya kane hangne tangba open kut hangno pede kumno pede tangba pidei ban tem yaka te ka pop ka kenthei ki jan yalong kaju kar kom trang hir kaya srim mo kaya srim te pede ngidei ban tem yaka te ngila ban ring jumut kat ba pisngotu ba ong tem yaka haka jingwai jong Solomon le paring kyong Song of Songs haka lenong ko ba nyau kalong ko ba nyau ka de cut ka ba kadwe ini pule hang ni jingwai jong Solomon long ko ba nyau de cut ka ba kadwe ngan pule na ka ban ta jong pi kenir ko ba yasrim hang ni pade kadai unong let kurim pakanong let kurim ale ko ba e jonga yangin ya let sha kilingka but ngin ya sa med te kane kadai ka jing trang jong unong let kurim nakabanta kanong let kurim kane kaktin ya kane kaktin la banom shem hangno ha kawipat ka caka nginom la ban sem ya but ya kani ka jingmut jong kani jing kwa hir jing trang hir but ya ka jingmut ka pasisa jong kani adai ban sutu nakatan rai jong pron kam ya kata ko tin ha kala pron kam ha kini ki lightly kit khot Bible ki bang la dap ong mantan mo Genesis like and real Genesis sau nyau bat kani ke jing ruai Solomon nyau khadwe ha ke jing bisar ke jong ble
ya ka kentei ka ni ka yo ya ka ni ka jing pinki na ka jing kwa hir jongka na ka banta utanga jongka ya uba une utanga unsa long kenrat halo jongka kumatho hakanika dekot unsa sensyar halor jongpa unsa sensyar halor jongpa ti omdesu ba kanika kente kanlong mari yaringkat banlong kanong yarap rimata kan hap no hapo kajing sensyar jong utanga kan hap no hapo kajing sensyar jong utanga re haba meningkong ya ka tengah la thau pakan long kabayarin kat batu kaba long ka no yarap jong re namar jong kajing hap no jong ka hakapop hakajing bom ko ngu ti mentah kala hap hapo kajing sensyar jong utanga ti kani ka briu kani ka kentei kan nom laj nakani kajing tim kepala wanra hi dalade maka tat hadu ba kadon saka wepat ka kentei kaba kerteng ka Maria kaba na ka dau jong kani ka ketin kaba ong tokan long kat kum ka ketin jong me let it be done fiat but hat anda hadin kata pat yakaba ukun jongka ula kenyai yalade ula pai yala ke jing im halor jongka ding pena hakawe ke siti jong u Paulus apostol syaki Galatia ngin pule akabaya hab akabaya dei bat kane ngin ya pule ban pen ya so ya kini ki jing pule nakane ka Genesis kalong kapalai in pule mata naka siti syaki Galatia kalong kapalai khat lai kumne ukris ula pelaj yangi nakabor jong ke jing tim ke ain daga penlong yaladi ke jing tim nakapenta jongi kumbala tho la tim ya ulo ubasya sedin halor uding nantangi pule sa naki dekat ar phunriu hadu ar phupra namar philong borok ki khun jong blei nakadaw jong ke jinget jong pi hau Chris Jisu ma phi barok ki balayo baptisma hau Chris philalong philapong da u nangta om don jinga per la hapedeng ki ju ne kri kimrau ne ki balai luit ki sinrang ne ki kentei baro phialong kawei hau Chris ti hang ni i ya kata ti hang ni hadin ke jingwan jung Chris hadin ke jing kenya jung yelade lene ke jing IT jing pha yela ke jing im lajong ke jong Jisu ngin sa long biang kita ki bayaring kat ki kentei bat ki sinrang re shwa ke jingwan jung Jisu ke jing mi na ke jing le jong ka im kawan ra ya kata ke jing sensyar ke jong utengah halor ka tengah ka hap hapo ke jing penyai berkabor jong utengah dan redin ke jing wan jong Jisu ke jing syak sitom ke jing yap ju ke jing ipat jong lawan ra biang pat ya kane ke jing yalong marangkat hapdeng ka kentei bat usinrang mentah sa ke ipat ke jing bisar jong ublei yau Adam yakiba ngila ban yenujur yakane hapdeng ke kepala jia shua ke jing hapno hakapop badek ke ba jia hadin jong ke jing hapno na ke jing ai dau Adam bat ka im henrei kane kapor ka longru nakabanta ya ke jing thau ya une u Adam ya ke bangi syam ha ke Genesis ar nyo kong kumno ini page ar nyo tho ayu ha ka ar nyo
la thok kum ni hang tau trai ublei ula tau yo breu na ka domet badula persat akitlu kumut jong u ya kijing persat jong kijing im kum tau breu ula kelalong ujin tau uba im te hang ni akini ki kani ka dekat ke batul thok hang ni ba ya kani ka ketin Adam bat ya ka ketin breu ya kani ka ketin Adam kumut ka theu ya ki jaj breu barak khat ya ki breu barak khat bat apa ong ubreu mut theu ya uwe ubreu ka perthei nakadau jong ke jingle jong Adam kan sei shu ya ka jingbam naka ka khandau kanom sei shu namar bai kila mi lang sakiken bat ki ban penwit ya ka jing he jing san pada ka jing sei so jong ki jing thung ki jing tep ki ba don ya ki so ki ban ai na ka ban ta ubriu ba ma u undup bam bat undup im henry hakajaka jong kan ka jing khot ya ubriu ban long barabor tang ubai syakri ya ublei un chakri ya ublei hakani ka jaka ka pakentang jong ka Eden te nakadau jong kan ka jing hapno jong Adam hakapop ubreu o hap bantrei bat undup yo khet ya ka ya usok na ka khandeu bat u hapru ban yat longba jong ka jing yap jong ka met ka ba dei ka jingmi na ka jing yap jong ka pensim he will suffer physical death as a result of the spiritual death imposed by sin nangta namarba blei longkum no namarba melong ka khandeu bat shaka khandeu menlet pai namarba melong ka khandeu bat shaka khandeu ne aku pat ka ba rekom tho hang ni ka ongkum no naba yame rasim naka khandeu ka domet melong shaka domet menlet pai ka domet melong shaka domet menlet pai tingin pet ya ke jing long ke jing man jong breu haswa jong ke jing hap no jong u na ke jing e lene hakapop pat hadin ke jing long hakajaka pat ya kiwe de shwa ba ubreu hap no na ke jing e jong blei om shem ladon kenbat kani ke na Genesis R san ini pulih hang ni ka tho si syakum no hang ni haba kalum kawa kang pat don ding bat om don kenja jing thung e baspe halum hawa na ba ublei umpat pen hap slap halor ka kendau bat om pat don bruru ban luri ka kendau tumut om don kita kikan pat om don ki jing thung jing tem henrei hadin pat endau breu ula laptop ji ayu ka khandau kan sapen mi ki sia bat ki sia buj yame bat men sabam na ki jing thung kelum kawa Genesis lai khatpra ta ha ka por shwaba u Adam u la laptop ti ke bajia na kane ka lenong ka baar ti ji ayu hang tu henrei tang u kenjal o khandeu ulakiu na khandeu bat ulai ye ka khandeu bara ti om don slap tangba u don ul o khandeu uban pensengem ye ka khandeu ban penmi ya ki jingthung ki jingtep re enda ubreu ula laptop ji ayu kadon ki jing slei ha Genesis nyau du khat ngi siam me ka jing slei hang tu nang ta don ru ka jing terkhong jong ka khandeu ya ka bing siam ha ka Genesis life huwei saupo ka jing terkhong ti ka ne ka dei ka jing mi jong ka jing laptop ngau breu nang ta sakawei pat haba suwa ka jing laptop jong breu ji ayu
ubriu don kam ban rep ban riang don kam ban rep ban riang don kam ban rep ban riang ti kumta Henry enda ula le popat ji ayu u hap ban trei sitom u hap ban trei sitom ban yo ya kapam naka khandau Genesis lai khat nhiều nata khat khandai bat dekhat arpulai be kene hangni don kijing ya pher hapeng jeng kapor ba la le pop bat had shwaba un le pop hadin jeng jing le pop nata Genesis arpra bat khatsan hangni wadam bat kaim ki la shong ha mingi jong ka kper arpra try la penlong ka we ka kper eden sapang mingi ede nekta khatsan ong kumno utrai ublei ulashim ya ubriu bat ulabu ya u haka kper eden bandrep ban sumar yaka bandrep ban sumar yaka ti usurep usu sumar ma usurep usu sumar ti hendrai hadin ba ula le yakane kapop ya kaba ula judon man kapor hakane ka kper ba usu sumar ula syabe nakane ka kper syabe no Genesis lai dekat arpulai arpusau pat kum ka jing pen mau ya kane ka tempel ka ban sawan ka jaka ka ba ya kendu ubriu bat ublei haka jinga te jutang jungu pat ha kata ka jutang ba ubriu ba udon kane ka jingen jing duai jing te jutang ba udei ban pai sami ngi ka ba ya kane ka ba ngi siam ha Exodus kal nong ka ba sao dekot ka ba khandriu hadu lai pulai nang ta sesin biang ya kane ka por shwa ba ubriu un hap u adam bat ka im kila bam na uding jong ke jing im Henry anda kila laptop anda kila hap ya kila beno knang bakin om yo bentasu ha uni uding jong ke jing im Genesis lai Genesis lai ar pu ar nang tau trai ula ong hakmi ubreu ula long kum uwei nangi ula tip ya ba habat ka basniu demata yo ukner ya lakakti udu kaidru na uding ke jing im ban bam un im junam de la weng no ye una kata ka jaka de shwa ke jing hapa ka pop u adam bat ka im kilalong kibam mar yarkat haka Genesis arpusau nomor kata ubreu un i no ialah ukpa bat dila ka kemi bat un sno bat la ka tengah kumta kin kilalong kawe ka do kin kalong kawe ka do tumut awak long kawe mut kialong marengkat Henry ha Genesis like Henry pat u tengah un salong uba sensar halor jongpa un sa sensar halor jongpa nang ta shwaban hap ka pop pai biang kilalong kibaleng khuit kibalong la kibaleng khuit Henry kilakup da ka jing ai jong ublei bat ya ka jing yaine ha jongki ha ka jutang ka jing along sitili bat ka jutang bat ublei Henry hadin baklele popat ji ayu kila sengotu ba kila long kiba lengkhuit bat kila sengeu le rain namar ba ya kata ka jing ya long ka wei jongki bat ublei ya kata la kaladu no bat kila kalalong ki bom don su ya ka jing ia kene haka dekat ka basipo jong ka lenong ka balai Genesis lai kila lengkhuit kumta kila buri ya lade namar ba kisngu lengkhuit ki buri ya lade bat kisngau shepting ru nang ta shwa ka jing hap ka pop u adam bat ya u la penwandur
na ka sikam ka khendeu na ka sikam ka khendeu la penwandur breu la thau breu na ka domet na sikam ka domet Genesis R nyau la sim yu na ka domet sa penlong breu ya u ya breu la thau na ka domet padu la persat ha ki thliu khmut jong u ya ki jing persat jong ka jing im kum ta u breu la kalalong u jen thau u ba im te repat endau la lepop la penremi u benit phai biang sha ka domet Genesis lai khat khandai te kum tu ni penkut ya kane ya ka jing bisar te ha ka tayo ko banwan in sapej ya ka jing pensitom mentang de jing bisar yau adam pa je ka im pat ke balami na ka dau jong ka jing lepop jong ki na ta kane ka pop adam pat ka im klamat ya ka jing pensitom pat sapej ha ka tayo ko banwan bat tadu menta ya ke bangilai ya pej hang ni tungin ya same ki wei ya lap ru ki wei ai ru ki wei pa ki ru kindup tip bat ki puson ya kane le se ki tip bangi deban puson ban perkhat ya la ka jong ka jing im kumno ka ya dei bat ka sain dur ka jong blei ku blei sibun ya ka por jong phi